megalayapost.news. Kaum saunong Junior Sports Club kelapan ha perdano ia ke second interdong football tournament jong ke under 15 ha ke bakadong nang temai kelayora ikanam ladu lengba katai berker kabalong san lalai kol persya ikadong musya jong ke keben. Ha kini kesengi lawan bensimenta kum kongsan do aibor lengdo ubelong organizing secretary jong ke parti NPP jong ke Riboy district ha ke jing don rengkat lang urang ba snong ke saunong bri uba mission tron kinong kitkam ke klub bat kiri urang ba bakentup yo ba syari markham baru tumen besan W lamarai. Ha kini ke tournament layo ruban sami ki kusnam kum ke best player balara do dorimon lamarai ubadena kedong musya top scorer daki arngut markaju ke kol hilarious pamsyong ubadena kedong nong temai penbahatron na kedong pedeng ke keben layo ru ke jingkran lingkon daki laingut kiri orang ba ban kentu kan pam yaki nau ba aibor lengdo nau general secretary uba riprang sengi mau pniang ban nau orang ba snong ke umsau nong beri uba mission tron temai ya pi kamde ke jingkut akan negasi ka sport na pada jumpi ke jing sedang akan negasi Pelengong gajah kejing sedang, hajing ilekai kadon kejing job, kadon kejing ram. Itu kita job ru kamdei kejing kut kayapi, bat kini kita ram ru kamdei kejing kut kayapi. Henry kadai kejing sedang, nang ne pin sedang, ba pin perang ya kata kasap kejong pi, na benta jong kini kita ram, bat na benta kita job ru pide ban, lebha sisyo, kenang ba pinlong kiklor elekai na benta ban penbit penbiang yang ada bat khamtam ru ban ra ya kanam gaburom jong kadong berkatan jongi itep bahapo Riboy district ka spot hagisi ki benta kadai ba kawai ka balawan ra ya kanam gaburom jong Riboy hapo Riboy jongi labun ki wan ra om tang ha Riboy henrei na hapo jong ka Meghalaya ru gilabun ki bar Riboy ki balawan ra ya kanam kaburom jong ka Meghalaya te kumta kentu yepi ki hep ki baret to ye long ki ba practice to ye long ki ba kut jingmot ditang to briu ba kut jingmot bala ban po se thong namar kata nga ai mesim yepi ba pimde ka jing kut jong ka nang dersi hendre ka de ka jing sedang na benda ka jong pi ba pin mi da ka madan umsaw nong bri ba pin long ki bawan ra ia kanam jong ka club jong ka snong jong ka Riboy jong ka jelahi baragawe the all the best akarmen scam ba pin i ya de hisap ki pong ka jong pi omba ha ka jingla ka sibun nomor tang gawe ka bol pi ya kon hadu arpu armut dei te sibun ki ba pi hab ban ya kli ya ka bol tenai bu jingmot snew lada pi bakla way pide bari penmap namar pide bandon ka mensim yele kai namar gane kamne ka jaka ka ba ihab ban ya bok ban ya dat kade ka jaka ba pi ya kisa tanggo we ka bol pin ya kini pimla ai ban lai na ka jing ya wo ne ban ya kolon te kumta de bandon ka spirit ka mensim yele kai namar kata all the best akarman scam ba ila khot mo ban ai ka jirwai tengah ngal kham hemet tigilajit yang banlong banruai haga haki bala kham somla tengah kata kepor akan mau bangam yo banesim mata namar pakijirwai jonga kami deidur teng gami kesur sendrang teng gami kesur gentei te biru ngade ngangek ba pidon hakata ka arta kababa den ki dan san bang ki dan sai te nakata kadang ngasko tenat sibun ya ka sport club hangne ka bala ya imo bodon kata ka vision ka jing yo i jingai ban khanglat i kun samla ban ngop hagi ki jinglin ki basneu kana ka society ane ka club ki snong ka ba ka modern football jengki ka long khlau kamdon ka jing yo i jingai sai ka lawe ki ba pernai jong keto ka snong le ka club nasyo tenat ha kana ka por ga i ba ka madan hang dem sonung bri kalong kabalami pum do kudul pu la dadi kumne slap ngilai kti lut te kene ke baro kade ka jing yo i jingai jong ki presiden ni negeri yalam jong ki sub junior bat ka sport club hi baro ka we ha ka jing ya kersen lang ber ka jing dorangkat jong urang ba sedong ujong pi ubodon ka mensim ban syakri ya ka snong ka thau ya ka dong ka than ber ki imlang ka salang te ke bang akwa ban ong ya pi ki hep ki berit hakane kapor ba pilapoi sadu kaput ban final mano ban tip
ba pidon kasap. Ia bertip ba kasap pilih kai football. Lada ni madan la nek snong jung phim ya le kai. Kadai ka rinsan ka ba nengkong ka ba pila ban penmi ya kisap ki phong ke jong phi. To ya le kai bha ki president jong phi ki don rangkat bat phi ki select ya phi bat poi sha ka district level bat shadu ke state level bat national level. De meno wala ban tip bale se don nang ni ki ban long kita ki ban budin ya ka jingalam ki jong ki wei ki player ki ba paunam jong ka perthai. Hele kai bha pidang don hakapor ka ba biang ban sim ya kana senjam ban long kumta kinong ile kai. Lada utu banang ile kai football practice back hang to nan football. Bai hak don kiwe ki games ki ba fikwa ban ile yale interest ki ba pidon ki kun samla ki badang ki dang sang ngaken tu ya pi ba pin yale bha ba pin i ya kasap ya kapong ki ba pidon. Hak ini ki sngi ki jong ngi menta kam de isu haki por hendai kaba ka umsau nung bri bat ka umke kidang gele kai da ka we ka chil ka ba he kabara na ka we ka snong sa ka we ka snong ka to por ndai ki don tanga jinya nia ka jinya tim bat kam ta ter man ka we ka snong sisim sistem ki pelong tournament tanga we ka chil ra ka we ka snong sang to ka we snong sa we club bat kam ta ter bat kam don ru ki ki ba mentoy ndai hagi ni ki si ki bang i menta kalau dia sisa kata kekam kaba wanra yang ni ya kayu kot kamai gaji. Mula benak bantip benak deng jong pi hang de ki ban saja ya ki kimi pa ban sa school ya ki para ki hinban ke jong pi lemba ke jing tibit ke jong pi ya ke jingile kai football. Karena kam de su tang ban yo ya kata ka met kapat ka basaj baklan. Andrei ni yo ru ya kalap kamai gaji. Ka sorkar ke jongi menta kalalan sia ke we gaskiem. Kebangi tip bagi kino kiba la bonra ya kanam bat kuborom kai ke jing mentoy ke jupi ka kam sarkar pilayo lupa hakti namar kata hadu ba pinda kenjo ya kata ke ba khapra hadu arpos nam pilanang ba banele kai kan long ke jingkar khu ya pi ki hep ki baret tenga kentu ya pi ngakit bok riang ya pi ba pinile kai ba pin salong ka nam ka burong bonra ia ka snong ka thau bat ka dong ka than bat kari bat ka jat benriu ke jongi tenga ngamde ubriu ubenang bha ban ubenang banile kai ngamong ubenang bha bat ngam nang hiru banile kai pin pat yi yang abang ile kai nganem saw nong bri hanang sungu ham saw bat hakiwe kiwe ki snong ki ba marjan ke jongi ndai ke ki ba bikam yi ke ba kila kren ki orang ba gelong bangadon hakum kene kerengsan bangan kersian ya pi yang klub ya society nak benta kejingile kai Megalayapost.news